ningkong nga aingu U Blei Baulo ay nga kamet kabakot kabakhia bangala banwan bat bandon ringkat bat ka Good News TV ban ay jingkren kendiat shaphang ka Jingpang Tuberculosis lani ka TB ngan batay kendiat ka TB ningila banbu ka jingkeliru kumnu ubriu ula ban yo ya ka Jingpang TB ubriu ni ka briu ula ban yo ya ka Jingpang TB lingba uknyang Jingpang bangikot haka ketien pareng ni ketien nongwei Mycobacterium tuberculosis. Uni uknyang ukta ya utor ula ban kta ru ya kiwei pat ki dekat med kum ukhlai ka jabing ki shiing ka kpo ki glans ubut lum bat kiwei ki dekat jong kamed. Lada uni uknyang ukta tang ya utor baring mensim ngikot pulmonary tuberculosis. Lani kabamut TB jong utor. Henry lada uni uknyang ukta yekiwei pat kidekot med laj na utor ngikot extra pulmonary tuberculosis kata kabamut shabar jong utor. Ngilaban bu skawi ka jingkelipan kumnu kani ka Jingpang kasaphyang ne kumnu kani ka Jingpang tuberculosis kasaphyang. Uni uknyang Jingpang usaphyang lada ubri ubadon ni kani ka Jingpang ni uni uknyang Jingpang ujerho ne sinrea. Ubri ubadon ya uni uknyang upenmi ya kale air bat kibriu kibadon ya kamet kabakot kabakhia kiring mensim ya kini ki knyang bat kumtahi kinsayo ya kata ka Jingpang kaba ngikot ka Jingpang TB. Tingin keren kendiat shaphang ka jingkenrei jongkani ka Jingpang TB. Kari India jongi kalong ka baningkong du ha ka jingbun kani ka Jingpang TB. Arngut ubriu man la ka lai kenta kiyap tang na ka bynta kani ka Jingpang. Kat kum ka report ka bahaw snem hajar puwei don 10.6 million kibadon ya uknyang Jingpang TB hasatalak kaperthai 6 million idei ki shinrang lai 0.1 million ki Kynthei iwei 0.r million ki khenna khallung man usnem iwei 0.1 million ki briu ki yap na ka Jingpang TB kani ka Jingpang TB ka kta na phang nadu uriuspa uduk urangli ujuki uhe ne urid tangba ngidi ban kan mau bakani ka Jingpang TB kala kalong ka Jingpang kabala ban penkot bat ban yada Henry ke ka bangi yo I pat kalong bakani ka Jingpang lada ngimdi dawai bat pikir bahab kani ka Jingpang kala ban kella sya ka MDR TB kata kamut multi drug resistant tuberculosis. Ke kata ka multi drug resistant tuberculosis. Kabamut balada ngidi ya kidawai bat ngisange no ya kidawai bandi sitengpor kidawai kin omdon borshu bantrei hakamet jongi bat ka kta ya u ne ka nongpang ya ka yeng ka sem ka jong u bat ya ka imlang salang baroh ka wehi ti manu kita ki bakloi ban yo kum ya ka ni ka Jingpang kita kilong ubriu ni ka briu ubatlot ya ka bor ya le persya ubriu ni ka briu badon ya ka Jingpang HIV ni kum mangitip ko ka AIDS kibriu ki badon ya ka Jingpang shini kibriu ki badon ya ka Jingpang bampong ne cancer bat kitu ki badon ya ka jingsumar ne di dawai bampong kum ka chemotherapy ki badi dawai pangmat jingterha ka kpo bat ki dawai kasne do ki briu ki baduna jingkhiah ne duna jingdap do ha kamen ki briu ki ba armet ki khenna bat ki temen ki kro
ngila ban bu ru skawi ka jingkeli ki kita kidak kishin jong kani ka jingpang TB. Kidak kishin jong kani ka TB ka kabala pan pau shabar kilong ka jerho palat ar tayo ne bun tayo ka jerho snam kyrkha pang haba jerho jingpang shadem pang haba ring ne pinhiar mensim pang haba jerho hiar ka jingkhiah bat kiu ka jingkhiah jingtelot jingshet met palat ar tayo mis ep min miet bat mi nyang kriat bang ban bam bandi haba pidon ne piyo yakini kidak kishin pidei ban let Syaki jaka sumar lej pates don kamban siu pisa haki hospital kamtam haki hospital sarkar kites ki kentup ningkong shwa pihak batai ya kidak kishen ki bapisham hakamet ke jongpi hau doktor nang tau doktor unle ya kites bat un examine ya pi nang ta un sapale ya kites kumka tes jong ka kyrkha kin shim snam ke x-ray shadem bat kitor ya ka jingtip bakhambanya pila banlet ya kendu ya kinong tre kum ki asha ki anganwadi bat kumju ya ki dot center haki shnong ki jongpi kumno pin sumar ya uni uknyang let haki health center ne jaka ai sumar sarkar bangi jukhat ki dot center kabamut hangni bangi don ki doktor bat ki nong tre ki ba ai dawai TB hangni pi habdi ya ki dawai hakmat ka jingpet ka jongki ki beriu ki basha sumar kin yo jingiarap na ka sarkar ru hadu sanspa tingka manlau benai hadu bandakut ka jing sumar nganje thu khendiat shaphang ki dawai ki paphin yo kilong ukuli IC na site ukuli rifampicin ukuli ethambutol ukuli pyrazinamide bat kumju ru ki dawai inject te henrei tang ki dawai bapindi kampat biang pan penkot dan kamru ya ki jingbam ki bantei ya kamet ka jongpi ki jingbam ki balong kawei kalat banyarap lada ngimbam bah kamentoy bangindi ya ki dawai kini ki dawai ki long ki bakhalan hendai lada phim bam bah kan penlong ya unong pang ba untolot ya ka bormet ka jong u don kapor ka ba ki nong pang ki sngo ko makila jam haba ki di ki dawai ne ki la bam bah bat hendai ka kus ka jong ki khlam pendap ya kata ka jing di jong tau dawai kum bala batha u doktor ti barabor mangiru ngi chushim kanuksa kum mangi ngi jerho ne ngi biong khli ngi lishim dawai ne ki doktor ki labu ingi kapor bangindi dawai ar tayo ne lai tayo ngi khlam pendap ya kata ka kus ka jongi kum bala batha u doktor ti kum ta kala ban khata yangi ti kum ju yo ki daw ya ki nong pang ki badi ya u dawai jong ka TB lada ki no shi tengpor kanwan ra ya ka jingma ya ki kata ko mangala batai ningkong kata ka deka MDR tuberculosis kabamut ka multi drugs resistant piliban bam ki jingbam kon beteng biang kita ki jingbam ki ba piliban bam ngidiban bam ki jingbam ki babun ha ka protein kum ka peleng ki shana kado nutrela bat ki we de ngila ban bam do ki jingbam kum ki so kadut ki kinja shana badam ki jhur bashuphan ki jhur kum ki salad shana kulai rembai ja dokha bat kumju ki jingbam bathiang bat kinu ki jingbam ki bashna na kadut kiar na ga jingdi kiat jingdi duma lane ga jingdi bapen buan bat ka jingdi dawai bakhlam batha u doktor kum ki dawai ko biraj menta pade ngin paisa shakawe ga benta
ngin kren shaphang ke kita kilat jing yada. Ke jing ai ya utika BCG. Marsin kha lani hapo shi benai banyada daga Jingpang TB kamtam haki khellung. Ngidi ban phong ya ki mas banyada ya ka jing saphriang. Phong ya ki mas banyada naga jing saphriang ki khnyang. Bu ya unong pang la ka jong ka kamera bat ki tiar ki ba upen don kam. Pinkiar ya ki khellung khenna bat temen banyajan bat unong pang namar baka bormet ya le persya haki khellung bat temen kaduna bha. Sat bhai ki kti shwa ban bam ne haba phikta ya ki tiar kitar saudong jong phi. Kiar naga jingpong jan ki bajhi ne ki basngem. A ya ka yeng ka jong phi bakan long ka bakhuit bat ka basuba bapangat da ka bapli ya ki khalki baka sngi bat kala air khuit kan rung hapo ka yeng ka jong phi. Habajer ho ne senria ngidi ban tap ya ki shintur bat ki khmut ki jongi da ki rumal. Ngidi ban da ka baphai persya ya ki wei ne kiar da ka tembut bia ha uklong badon jentap umdei ban bia pathar kat shabalab rig mensim da kala air khuit men step kiar na ki pumpum kum ban ai nuksa kum kila air bami na ki kali bat karkhana le ya ki exercise ne jingkelan met pan pen khalan ya ka jingring bat pen hiar mensim le ya ki yoga lada phi alat pen biang ya ka por thia bat kiar ya ka kam bakham khiah kiar na ka jingbun jingmut jing perkhat bat jing khuslai le biang ya ki tes ondala dep kut ka di dawai ban pintikna ba uknyang ula khut na ka met ka jong phi. Kini kilong kindiat ki jing pensyai halor ka Jingpang TB. Shwa bangan penkut nga ai khublei ya ka Good News TV kabala ay nga kani kalat bangan ay kani ka jingkeren halor ka Jingpang TB. Khublei shibun ya phi baroh na ka bynta ka buram U Blei. Amen.